Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dob ying jongpi. Haman ki ying jong lai pun ringut ki MLA kasi penar jongi ban tangi ten shop jongki hakmat ying ki jongki lada kim shim kia ban penbet yaw ne pun usam. Presiden jong New Trap Youth Council uba Robert June Kharjarin ulokan tho ba jingkhang ya ke internet da ka sarkar jala ka dei tang ka buit banyada ya ke jingtolot jong ka National People's Party haka election sha ka ying dorbar thawan ka ban salong house nam arjar arphulai uba Robert ulokan tho ya ke NPP hadien bagi pulit bagi magistrate kila khangla ni gi khot jong kisan tili seng bahalang man thang yi gidur ting shop jong umintri ka tanat kampo yeng kari o Amit Shah umintri rangba ka jala Meghalaya Konrad Kongkol Sangma baj umintri rangba Kejala Assam, Uhimanta Biswas Sarma, Hakmat Kaying Sa Jong Menteri Rangba Kejala Konrad Kongkol Sangma, Hapulu, Haka Arpun Riturik Melayu yang Arjar Arpuar. Kajing bom syak, Jong Gibor, Jong Kasorkar, Bantang yang kita shop Hakmat, Jong Konrad Sangma, Kabade Kaying Jong Upajba, Kadai Kajing Tombor, yang Kasur Jong Upajba. Ya kane ka yeng latai da kapisa kiba kipajba kino syaka khajna jong ka sarkar kane ka yeng ka symbolize yang kata ka jinglong kli hakariti sensyar pajba hakhopot kibreu jong ka Assam Kiyo bandrung daki pau kilometer hapok pedeng senong ban siat ya kibriu Henry hakarti sensyar pajba hakman jong kaying chief minister hakane kapor kamta nimla syu watang banwara ya ka peaceful protest hato ngidang hakarti sensyar pajba kajing suspend ya internet happening ke exam, happening ki bobun, ki samla, ki kamaija dak internet, kadai kajing luteno ya kaspa, but ya kalawe kawa pernai, jong kajai penriu, but kajing suspend ya ke internet, kadon tang kawai ke intention, kata kalong ban minimize, ya ka damage jong ke NPP hak election, omdan dah usut dak moy. Hana te lakam. Ya ka huri hura dang mene dang mi khubor hapo Assam sya syo u driver kasi hantai hapo border Assam ladala bentek lakam balai kita police station jongi kim station habro kawai ka border habakum gani kapor kacing impulse ya kasi RPC 144 habro kawai ka sor silong kamdai ke AKA kadai be tangman namsya ya no banyak hi pajba yo aram kapot kita ki MLA ki bodan mentah hakabor ko Konrad Sangma udat jingkeli ubahe ya pi kalong sakat no benai mendan hang ni haying ya kane kaying pajba kan poi kapor kabu pajba uhap ban kenjat yo Konrad nantai na jerong sadai sepo kata ka message ki kwa ban kersai balada kimla ban penbet yo put usam syua election kimla ban leke mordor ya gitu ki pulit Assam ban ki Assam Forest Protection Force ban kem ya ki ban bishar ban tian bishar ki dah kabasai ingin keren ni hapanom bo Konrad Sangma udon ketilang Konrad Sangma udon senam hakakti ban tat jubor ya sangut ki mensim makodor jang kajam rugojongi fenomla ban len da lei ruem ki bahing jong itu ki bakhalat ki lakaran sai bakatu ka sanlak ka PI kam dondor ruem hakmat ka mensim ka bakodor kadai kam dondor ruem kam don jingmut katu ke jingle darab jot ka jong phi hang te po mukro atu ko sngin tak daw nang liang jongi ki sansen ni ai so bhaya ki da ki slipper jot
sorkar MDA gila kerensai nadu mukro apor pengikendu UCM yong ba jin lada mibat ya kakular ban ya penbet ya ka yo put usam ubadan haka phase 2 hapo kisau pusan sengi kumba kular lengba kan notification katu ke jingjia hatu sengi kanom jia hanrai namar bagile butpo dah ke jing temu bandarab jot ya ka failure ke jongki ha ka phase 1 penmi notification asam adu umtam penmi notification ka thok ka syukur baro ka pau penrengke uno jadi ke jing klat jong sangut ki mensim ki balui ki batemu banlek pelat ya laingut ki breu ki ba lakem jubot da ka asam polis kadi ke jing bakla bot kajing bom lerkam jong ka sorkar makhlia ban yada ya ki breu ki jongi ki basa hakoput ki breu jong tu ka than ki ladawa polis apos lakat no senam juyo dawa development yo dawa security yo dawa skim juyo kano juyo ka sorkar makhlia da kapurom kalai ya ka border hakendong berkam semlala ban ei kapor kalabiang ya ka jep nreu nyo trep ka jongi ban pa ya ka kubor ka basai ba enough is enough labun teli ki mensim ki bakador ki lakhlat labun teli ka senam ka play labun teli ki jingsha thombor ki jingsha lebor ngilangnya ngilakdang kapor kalade ki bangi ha ban sim ya ka jingit kli ya ka rairang ba ban penpor Om Shu yu konrat sangma nama de ni goro un border yu khndau jongi realize pun ru ngot ki MLA jongi ban ong ba sim kia le kia penbet no ka jing penbet put nama balai pisania yu sangma ka ba ma yu wan shu ka sang bat kama hak ajep ru ka jongi kalau de ki jing pakla jongi beras kata bang ibu sibu hak aket ya kini ki parolok ki jongi ki ba ki baladi ya khendau ontang badi ya khendau mentah ka diru wat ya ka hok ban yo kam yo jam ka reservation policy udan way minister ruang ba kita kinung aki kidai ki breu ki bom don kam don jam ene yo kam shu nai ka kontrak la tri lut mame ka kam sorkar ayo lut goro ka kam business la kini lut bekhar ene yo kam shu nai ki samla lombat minister, lombat ini, lombat kontraktor. Hanam nun kam borok kikam labat lut maki. Hacaka ban pa ya ki polis, ban gad ya ki border ke, ya ki breu jongi ha border, la penbut tedong da sausan kali man kacaka baki lek. Uang hana bangitang supaya berni kita kisamla ki kiuk kep mame mi kiuk kep hakot son sila jong ha jalala jong mi penbu pulit syakmat bat sadin man kali charum chanem kiwai kidang ting tang ada poi habat sala mamele meeting watang bandan ha jalala jong kawai ngi kwa ban kersai ban redai kiwai ki jala masen register kes hak tu komit hi lapha ya baro ki sat ya baro ki saften ya baro ki pulit ki batbet kum jumpa vivx im bonle kem ya gitu ki bro ki basiat reja ayu hajaka bonslo tho bakade ka border le kumno nadu nasional la deberai bayele ICBI hana hato umtip baka root cause jong kani ka jingjia kani ka border dispute ye ka bang nyiha bat asatej ye ka claim ka jongi ka jing kali konrat sangma kalong bala da ka CBI kawan bat ka try le ka case ha west karbi kalong kan jayu ka snong mukro lapak lalut nadong sedong nata kadau ka safe no trap mission ka keren da ka basai balada jaba ya kani ka case and register ha west karbi anglong but and bishar ha west karbi anglong da lei ruem nginum sha horkit hodan pimenjonem ya ban pentikna by and register ha mekhlia and trial ha po west and hill da ka CBI court ka badai ka district and session judge jong ka west and hill lem kumta
Day tampang giladu ya santeli ke mensib ka basngsi kolong ngindu wat ka snong mukro sa asam. Ka badai. Kumtang idawa mador ya ka sarkar asa mekhlia. Bakumba kila kular. Ban penbet no ya ka festu penbet no menta kat dang don kapor na oblei kumongong kan poi kapor kabalara phikwa ban penbet no ru phim don borso ban penbet disngu baha kat dang don kapor penbet no menta. Nak kalian jong ingin I full support ban penbet kat kum ki hok kat kum ki cing cisha bat kat kum ki kot kisla bat ki map urang ba snong jong snong mukro ubiang ki kot kisla ula pen i khamat ni kwa ban yo i baka mensim kasnam ka kini kisan ngot kila play kanom sep ai da lele ru em ka hok kan yang rasong bat ka snong mukro shi jing em kan ne ha ka jala me khlia ka jongi sakawai ni kwa ban kersai bakum ba kane ke jingjia kam sam ladai ke jingjia ka banengkong kaladai tang ha ka ju ka snong kaladai ke jingjia ka baar hawar hajar ar rong em dei ban kelet ka don ke jing sha siat jong ki bru ke jongi hang tu ka than menta halang pi arja si phau bat ki wai ke jingjia habaro mta ka area jong ka border dispute kadon ya ka jingma ni kentu ya ka sarkar makhlia bas ngoba ban phalut ya baro KSF10 ya baro kisot ban station no ha border area no balai lada GIA menta mono ban kli ha ki wi chaka castration hab keleng jong ka border kalong ka basniu hadu kata tilada kimpa menta ban yada kinlet anda layap kinlet anda lasha permensau ki bru ke jongi mono bahap kli Kisamla mentah ki bahasa Asam ki don hapeng ke jingsir kadi kamram jong ki asarkar dan pentikna bagi samla puli bagi briu ki batrai ki samla khasi jongi ki batrai syab bun ki bentah jong Asam kim dei ban sya pendik rada sya pendik ngimban sing hap lele ka khmat namar rahmat ka beniat namar beniat kata ngi kwa ban kersai nak kalian kasan seng in declare bakane kam syamdai kathma apeng ki Asam ki Asmis lane ki Karbi bat ki Khasi lane bat Upnar kane kade kai failure jong lai teli ki government of India ka government Asam bat ka government jong ka beklia na takadau ngi imtre ban pendik ki paipa bayai imtre ban muslia ya kita ki Asmis no boleh ngi sutu biang-biang ya kai shu hadrai lada ki NGO po Asam lada ki pajpa ha po Asam ki cross yo ulan ngiru ngimban sing hapon cross yo ulan kane ka isu kade bandai bet ka isu border dispute ya ka ba sarkar kade ban persyang ban penbet omdei ban cross omdei ban penpoi sya ka jing ngo pher jep nriu ngi ngo thu biang-biang ya kata bot ngo sarong bon ong kiseng balang ki jongi hadu emta kimpan semlai kata akti watang wei usnyu jong ki Karbi la ni ki Asmis pide ban sung sarang bangi kisang balang apo kasi jentehil ngelong mechot jin la da syasiat u Karbi la ni Asmis haki pulit mekhlia ya kabang ngitip bakinum siat hiru pin mudur badang long chu hi ki kasi ban syong hatai po Asam em na takadau ngim don kam you know ban hikai school halor kata kajing sngotu ya kakam panle haman ki ying jong lai phun ringut ki MLA khasi penar jongi ban haban thangi ten shop jong ki khmat ying ki jong ki lada kim sim khia ban penbet yo ne pun usam kentang yawai ngi kwa ban kermsai ka khndo jongi kan sentut cha sam ba ban da kajia na kapor sa kapor kan poi kapor ba pimla ban control dia ka situation ka sarkar makhlia ka de ban kan syai ka de ban tu